Tôi ini pendem hakmat jong ble ke jing duai. Ko kpa jungi ubah beneng. Ngi ai ngu eme ko kenrat be leng bagani ka por ke ba kodor haga bangi yo gani ka lat bantei gani ka duan jong jing syakri ka jing yero ka jing penon burom ke kerteng ke ba khut ke jome kam tam gani ka sngi ke ba kerpang ke jong ki samla idwai ke jing don ringkat ke jong men sim ba khut jome man ya lam yang ikum ki samla leng ba jong gani ka por ke ba kentang pada kipor kipanwan rukum ju. Ya iti ya baro gino ya simbenta hagini ke program. Bagi gay baro ke bangin yo ban pendap hagini ke janmit. Kin long ki bap yang hun hakamat ke khet ke jing snei ke jome. Ipan ya gini baro hake kerteng ke batyang ke jong trai berunong penim jing uji sukris. Nadu mentah suruh ki arta ki bom ju kodru. Amen. Haka beningkonge ngiaingu yo blei bala don ringkat bat ngikum ki samla bangila yo ya gini ka lat ban syakri yo blei leng baga jingrakhe ya ka tayo jong ki samla baro shitayo hadu gini ka singi ka bekerpang ka sandrik jong benai September jong ka snem arjar arpui ka badai ka singi ka bekerpang jong ki samla ka youth Sunday Hapdeng jong jing ki babon ki bangi kendu akin ki sngi ki bamenta. Henry ngi aingo yo blei baum shumla ino yangi kum ki kon samla jong ka balang. Ka jing seng samla balang Presbyterian New Nongstoin ka priang bat khot ngobha sha ka jing syakri lang yo blei. Hagni ka por ya phi baro ki para samla bai ki para banget jong ka balang kumju na ki wei ki balang. Ki parlok ki parajor kat ki balaban pet ye ke program leng baga YouTube channel jong ka balang ka bangiyo ye ka ban pedon kam hagene ka por kamper lapidon hagi yeng gisem ni hangno to ngini syakriyo blai dag jingkemen ka jeseng samla ke GP assembly hagene ka snem arjar arphuwei ka labbo ye ka theme ki samla kristan ki bakhan adhikar bala pensyong nongrem na ka city ka jong Paul apostol sakit Titus kala nong ka baar ket khot ka ban riu ka balong ka phang ka depor ye ki khun samla pat ye ki parwanget baro ai nomor kata bakane ka team kan long ka bor yang ikum ki kristan pangila ban long ki bakhan adhikar ha ka jingem jongi ka paman na gasngi ngini beteng ban syakri yo blai de jing rwai ke number rius pa arpulai bat hadin jong ke jing rwai ngas ngoba shibon ban khot ye Miss Mary Christine El Nongrang ban pule na ke tienu blai bat pan rwai ke jing rwai ka ba rius pa arpulai tu yeng samla utrayangi u khot ngoba yeng no Menta tu nget các tiên trong tu khi bên bna cả khu bor jing bên em ba pa ya la di ai lut ban len namar Jesu sha prang tu ngin nang ya ka kam utrai jong ban ya tresha prang tungin nang ya hi ma jong ban pen yar ha prute long shlor wat chep ding butrai udon hajan gom shi pai ba phangin tur nginom kenran la jing e bun jat ngin shem Bad uji sungin skaus kem yang on ai bor ha jing plot on kershan ka jing perta bajur kawan nari baj ngai pen gloy menta ka gospel ban ya la
to yang ban ya rap syaprang tungin nang yai kakam utrai jongi ngin mi ban ya tre syaprang tungin nang yai hima jong uban penyar ha pertei long shlor wat shep ting butrai udon hajan gum shi pai ba phangin tur nginom kin ran la jing e bun jat ngin shem bad uji su ngin ngos kem ya ngi un ai bor ha jing tlot un kershan kinong yat wir baro blaja na sem utrai na jing jot bla hap ya ki ban pen pai yeng jot men ta ka hukum jong uban pen dep ka bai nong ngin yo enda jing trei ka lawai syaprang tungin nang ya kakam utrai jongi ngin mi ban ya trei syaprang tungin nang ya hima jong uban penyar ha pertei long shlor wat shep ing butrai udon hajan kum shi pai ba phangin tur nginom kin ran la jing e bun jat ngin shem bad uji su ngin ngos kem ya ngi un ai bor ha jing tlot un kershan Hashwa bangin le khoi ka jong oble ka jing duai ga ko ban pen kan mau na ka tien ka jong oble ka bangila ban shem na ka shithi upol u apostol shauti tas kalenong ka baning kong ka dukhat ka bahnyo kumju kalenong ka baar ka dukhat ka baning ka baar ter bat kumju ru na ka shithi ka baning kong u petras kalenong ka basaw ka dukhat ka bahnyo ter ngini sha skor ki tien ki paong kumnie Namar kadai ken yaunong sharai banong uba klem sha kanno kum usodar ublei ubam yatmon uba bitar shen ubam shat yamai ubam yashua yadan ubam kwan mentoy henry uba khat it basa uba iet ikaba baha uba khan adkar uba hok uba khut uba den bor halor ladi ubabat scam ya kaktien ba shisha kabalong katkum kata ka jinghikai ba unyo long ubala ban sneng ya kata ka jinghikai ba janai bat ban pendu ru ya ki parshi keliang namardon bun ki beriu ki bom ko ngu ki bakran thala thalen bat ki ba shukor kham tam ki bana ki kajingot share ki bana ki shentur jong ki dei ban set no ki beriu ki ba pen kelon ya ki yeng baro shiyeng da hika ya ki ki bom dei na ka banta ka jing kwan mentoy Henry mami me tu kren ya kita ki ru ki bade ya kata ka jing hikai ba janai ba ki riu temen kin long ki ba sharai ki ba shida ki ba khan adkar ki ba janai ha ga jinget ha ga jingit ha ga jingai sha ba ki ken thei temen kin long kum ju ki ba le khia le don akor hala ga jing long jing em ki ba kren siar lemni ki ba pen long marau ha ka di wan shibun kinong hikai ya ka baha ba ki la ban hikai ya ki ken thei ban iet ya lagi tengah ban iet ya lagi khun ban long ki ba khan adkar ki ba sngur ki ba trei halagi ying ki ba sbun ki ba kongo ya lagi tengah ba on kren ben ya ka ktien ublei kumjo ya ki rangba ba kham samla tusneng ban long ki ba khan adkar
Henry kata kabakun ki ai baro ki la jan ken namar kata tu pin khan adakar bat ba pin sharai shaphang ki jingduai Henry ning kong e ya ki ai baro pin yai bat ya kata ka jing e ba shebraham parlok hi naba ka jing e kata no e ki babun belien ki pam tu long ki ba yakhat yang sngo pha parlok hi klem ka jing ye kren knyum lada unu ru ukran unkran ken kum ka jing ong ublei lada unu ru ulale basan unle kum na kaba kabor ba ai ublei bahagi ai baro anyo panan buram ya ublei da u Jesus Christ ha ubalong kaburam bat ka jing senshar shagi bom jukot amen kum tu ngile asngo kitien ka bakhui ka jong blai nya le kha ka jong blai ki jing duai nya duai bakhut long ka karteng ka jong mi ni wani ka banai ngo akhamat jong mi au blai ba ku pa jing u ba bning u blai u balong utan rai jing ki met ki men siam utan rai jing ki jing kar khu utan rai jing ki ai baro nyai ngo yam ya blai na mar ki jing kar khu ki jing isnai ki jing beten lenti ki jong mi nyai ngo kan ku trai jisu ba kodor na kabanta ki sngi ki balik nyo baro ka mamelaya lam mela betelenti kam tam try ka bangile yo ka ban ragi ka ni ka tayo jeng ki samla kan ko try ka bangile yo ka ban sedang na do ka sngi mandi hadu kan ka sngi ka ba kraw ka ba kentang kan ko pa ni wan kan ko try jisu ba ko dor kan ka por jong ni khlamat ka banai ngo kan ko try banganget ba ka way ka program kan ko try ki bang yo ban ye shimenta kan long ka jing mentoy kan ko pa bagan long kan ko try jisu ba kodor ka ba mi alam kan ko pa baby isnei ho try jisu ba kodor ni wana khamat jong mi kan ko try ya ka ban khat kar pat khamat jong mi ko try ni em ma ka ti sngi ki ba e than kan ko pa ni dap de ka jing em ka jongi kan ko pa ho try jisu ba kodor ka dan ka jing le ka jing em ka jongi kham tam ka jing shakri ki blai ka jongi yami kan ko pa be isnei ko try jisu ba kodor wala ki katto ka ni tli ki benai ki balik no ngi do ka ban shakri ka ban yo ban rung ha ki yeng ka ba kantang ka jongi hari ko try ngi nget ba me ple ka lat ka lenti ka jongi kan ko try ka bangin palong ka jingi seng kan ko pa ling ba ki online service kan ko try nyai ngo kan ko try ki jing start blai ki jong mi ka bangim do kan ko try hen ring yo kan ko try banganget kan ko try ki to baro ki bayo snga ki snap ki bay shash kor ablai kan long ka jing men toy kan ko pa anget kan ko try ji suba kodor ba menom yo no kan ko try kham tam kan ko pa engin ki khon ki jong mi kan ko try kham tam kan ki sngi kan ko try ka bangin yo ban pen kot no kan ka tayo au blai jisu ba kodor nganget mela ker khu kan ko try kham tam mi ginong yalam jong jing sing samla au blai ka we pa ka balang ka ba pher la ding le da online service la ki jing sing ha ki yeng ke ba kan tang nget mis ngap mis shosh kor banganget ki tu ki bes ngap kan ko try kan lo ka jing men toy kan ko pa nget kan ko try menom e no yang ya blai menginang la ban yat kum kita ki khon samla ki ba khan adkar kan ko pa yala die hagi jingmot jing perkat bangin long sian kan ko try hagi benta namar uni ubaman ubalong ko musing ubakerhu kan ko try uyale ban up tap ban kini kan that igi do no igi jingmot jing perkat ke jingi kan ko try aduai namar kata ablay ya ka batu isnei ban long lembat ngi tulong ka bor ha bangi telat tulong ka spa bangi yai wat ablay tu beten tiengi kan ko try ngai wat kata ka jing start khamat jong mi ablay nama ka tien ka jong mi ka ong te try bala lada unu na pi uduna ka jing start to on pan namar mi ai ka lut bala ringi pan klem jing arta tien ai ru em na kata ablay nganget men ai ka jing start kham tam e ka jing sing samlai ki nong yelam jong jing sing sam up samla kan ko try bagin long ki ba start kan ko try ji super kodor bagin long ki ba khan adkar kan ko pa baby isnei halor ki ai baro ko pa ngadwai khamat jong mi ling ba jong ni ka por ka ba menta ablay tu isnei belong kat bat ngina du ka ba sedang jong ni jong syakri ablay
Hadu ka bakwat ablay kam tam na ka bantaw nong kran ken ko try uban sa sam ya kitien ka jong mi apdang jong i ablay anget ka jing pan kre ka long na jong i ken ko try hare ka jing pan sli ka long jong mi ken ko pa nga duai medan ringkat lambat i ken ko try pa ka we ka kentien ka ba in kran ngin yo osngau ba ngin sngap ken ko try ka long ka jing men toy ken ko try e ka jing mat champer khat ka jong i ban ai bo ka jing em ka ba kan jam sim ka jong i ken ko pa dan ringkat ken ko try ka singi ka banang wan ken ko try ho ngim tep te try ke ban jia ba ke ban long han ringi bu ti ngi duai ngi pa ni kini e baro ha kerteng jisu mentap ala kertaru amen Kublai shibon ye ka jing sha skor ye ka tien ka ba khut ka jong blai bat ngi ngit scam ru ba blai un snei ban ngap bat sha skor ye ka jing duai ha ka ni ka por do blai un kur khu ngi lang baro mentangin yo ban lum no ye ka jing ai ngu bat kat bangi dang lum ye ka jing ai ngu ngas ngoba shibon ban khot ye miss bari da shisha walang mat parlok bana ye ka special number but adien jong ni ka jing duai ngan khot ye Mr. Malcolm Khadoswa ban duai na ka menta ki jing ai ngu Jing ling a jing pisa jing em kristan jong i menta đập tăng jing e jing dum su da jing lin yar jing u jing ka cha menu ngem ju kerdo a jing e ni ha jing so gro ei menta ba ro la ba jing sniu ka wan ban be hang ta jing kali ka wan jing long play ma nu ba tan sha jing long sniu ba jing kala na buram play ka pangi ton ahang ta ngalap jing em kum ka ser ngiu ya nila long shi sien ki ko nu play chu ta ko nia te ha kmat per te la he nila san ha jing mi utrai kat jing suk jing kmen u sampla kristan yang ilakwan jaling ka bangin pray minot ka shong e pat ang api unungin eman la kasi bagi we ken i yu jisu kris nangi sa shi sien tu hi kai bangin long khanat ka la jing long ni thlie to ai bangin sin shar knang ba jing snoret kan yar jing snoret kan yar aku pa samla kristan khan adkar tu penlong tu sin shar aku pa hikai ngin long khan adkar lahaying ni shabar aku try sa shi sin yang tu Penem play kijing doai. Ublay berupah jung baham neng sasisian pat atrai bi isnei ni wanak mat ka jong me atrai ka no phai jong gani kesni ya ka bangi sngu e me atrai na ka banta kijing kerkhu ya ka bam bijuk the sei ha ka jing em ka jongi pa bi isnei mi kum ki khun ki jong me ni wan ban rung ha ka yeng ka kantang khuj e ka jong me ti trai bengin yo ban yaro bat pandon brom ya ka kerteng ka ba khuj e ka jong me trai ni da aingu e ya me trai ka jing don rengkat ka jong me trai ha ka ni ka tayo hi borok ka wai atrai ba kum ka jing sing samla atrai jong ki balang hapo ke KGP Assembly atrai bi isnei ni yo atrai ban rakhi ya ka tayo jong ki samla atrai ka beri ka youth week atrai bat kumju atrai ya ka ni ka sngi ka ba kerpang atrai ka belong ka youth san
sandi pa bien bi isnei ngi ai ngo ya me ke jing rengkat ke jong me ti trai ya ke jing ram lenti ke jong me ti pa bien bi isnei bat ngi da duai ru ti trai ya ke jing rengkat ke jong me trai ha ke ni ke sngi hi barok ka wei trai hadu trai ke bangi da yok ban khliap no ya ke ni ke yut sandi pa bien bi isnei ni wan khmat ke jong me ban ai ngo na kum ta ke jing ker khu ki babon trai ba trai ngi da duai ru ti trai ba man nang yalam yengi trai ba kun ki kum ki khun samla ti trai kum no bangi da ban em atrai gen em bat ngi da kan ada khar pa bien bi isnei pa bien bi isnei ha ke ni ke khlep mat ru kum ju trai ni wan khmat ke jong me ya ka ban bu ti khmat ke jong me ye kini ki jing ai ki jong i trai ho oi pa habang ya nu jor atrai bat ki jing ker khu ki babon ki ba me ju the se ka jing em ko jong i trai kim long ai henry trai ngi duai ya ka ba men pen kan tang ye ki atrai ba ka nu ma ba ka jing seng samla jong ka balang kan yo ban pen dan kam ya ki trai kan long ka jing ker khu na ka banta ban pen yari ka gospel ko jong me atrai ha ka ni ka sla jong ni ka khandau trai don reng ka du atrai ba ni ka sngi hi baro ka we atrai tu don reng ka du atrai ki sngi ki por ki ban sanang wan kum ju atrai shikan tien atrai ngi duai ru atrai nong ta nong kren trai hoi pa bien bi is nei ka jing pen khre kan long na u apa henrei ki jing pen janai atrai kin long na me yai ker khu ye don reng kat atrai ye ngi ru ki ba snow bat snap ya ka atrai ba kan da long shisha ka jing ker khu atrai ba ki jing bam ka zaman siem bagin yo leng ba ka ushakri u jong me te trai kan da long shisha ka jing bam ko ban te ka long ren yang ka ban ren yang ka jong i trai don reng kat ba ki por ki badang sa baro trai na bai ki ni ngi bu ti ba ngi pan ha ka kerteng ka jong utrai bolong nong pen im jong i Jesus Christ amen Yai kublai ye mis barida shisha walang bat ki parlok. Ibal ai ye ke jingruai ke bakir pang ke ne kapor. Bleu nang kerku ne ke menta jongki. Mentangin poi no syakwe pat ke benta. Ya ke bangin yo ban ngap bat syak skor. Ya ke ktien ke bakut ke jong blai. Ding bau syakri jong blai. I Reverend Yarling Dura. Ni dap da jing sungu komen ha ke por bai pastor I don rekat damat ngi. Ya ke ban sam ya ke ktien ke jong blai. Hapdeng jongi lang baro hagan ke sngi ke bekerpang jong ki samla to bleun kerku undon rekat nang bagan ke por hi borok away ya ke ba pastor in saai ya ke kubor di haswa bangin sayo sngo ya ke jingkren nei pastor ngin ya so lang ke jingruai ke ba shispa lai pupra banwat ya ke ktien jong me atrai ya rap yanga habanda syam yu jisu unong penyem baba ke jingruai ke ba shispa lai pupra Ban wat ya kak tin jong mi atrai ya rap yanga haban da shem yu jisu unong pen im baba ulong ublay badon bor banchna jingpan la krau ka pop ka jonga ban pendu khot una ngi ai ngu yu blai leng bangan ke sngi ke bagarpang jong ki samla bau blai ula pli ke galan ke bakordor bang yo ban syakri lang e kerteng ke jong blai kum ke jing seng samla jong ke balang hi barok ke wei leng ba ke jing pen baik ke bagarpang ke bang yo leng ba ke online service ai ngu yo blai leng ba ne ke snem ke ba e ke bang de ban yai leng ba u blai syom le ino ha ke jing ya lenti jongi ngai ku blai gerpang leng ba ne ke por ke menta ya ki para samla baro ya ki para bengai baro ki besnok tilang leng ba ne online service sa ke jing syakri u blai hoi bat baro ki para khot ki nong kit kam jo ke jing seng samla namar ka jinglam ka jong blai bar ka jing tin ka jong u bar ngai ku blai yut sunday yang ilang baro ai bagana ka jing rakhe jongi lengbau nu snem upamanta kan long ka jing kerku ka bakrau na ka banta ka jing seng samlahi baro kawe ngini pendam kmat ka jong blai ha ka jing duai ublai bau kpa jongi uba beneng
ngi aingu leng bang ada klipman jong naga sngi kaba kraw kaba kentang ga jome au blay kaba kum ki khon samla ga jome nadu basdang jong naga tayo ka lai pho tring hadu mentaga santarik kaba long yut sunday kaba yo try kan ran ban penlong ga jing syakri kerteng ga jome ban ngi ngai skam au blay kum ki khun ga jome merker khu haki long ying ki long sam ki jongi bat kum juro try lengba ka jing syakri jongi kabang yo lengba ka online service nyai ngu namar kata au blay kum ka jing seng samla ga jome malapli ka lan ka bakodor bagi para bangit baro kini snok tilang lengba ki youtube kala penmi naga balang ka jome sim au blay nyai ti khmat ka jome lengba naga por ka bakodor bang ngi skam au blay men ker khulang ngi leng bang ni kapor jong ga jing sya skoru ya ka tin ga jome leng bang ni kapor kau mentahi sim yo syakriu jome ru trai ulong tong ubriu ki jing ban janai barok trai kan ran ki syong ga pendan kam ga jome yo syakriu jome sim namar trai kan ran ngi it ga jing lam ga jome batang hamehi ha ka kerteng ga jong jisu ngi it ngi duai ngi buti gine barok amen. Ki pravangaj bei kathim joga yut Sunday lengbau nu snem ubamenta kalong ki samla Kristan ki barkhan adkar ya kabang liok sngo bala pelsdang bat duai menne kabala shim bala son bala seng nong rim naka stiu Paul stiu Titos kalonong kabaar kat khon kaban riu ngakwa bangin pule biang sejisin rengkat bargar khon kaban nyo kum juru yaki rangba bakham samla to sneng ban long ki bakhan adkar haki ei ke baro dapan i yala de kurukam haga jingle babha hala ga jing hikai dapan i ga jing sngur ya ga jing sngo khia kane ga long ga benta ka baga jing seng samla jong ga sinan kalabu ya ga ga tim ling banu snem bo menta kalong ga tim ga badan kam hadu kata-kata yangi ki khun samla jong ki balang hi barok hapok ke KJP assembly kumta ki prabangai be ngini phai be chagan ga tin ga jong blai bar khandiat swa bangin poi chagan ga phang jong ga jingkren jongi ya ga benta jong ga tin ga jong blai ki samla Kristan ki ba khanat kar ngini phai lengkon ya ga sithi ga jong Paul siu ne u syakri jong blai u Titos u ei u ne u Titos lengkon u Titos u dei u Kristan gentil kabagak tin ga jong blai ke thu yingi hakas siu Paul si Galatia kanong baar kad khon kabalai but u ne ula kala long u Kristan unong but jong Jesus Christ lengba ka jinglam ka jong Paul ha ki jing kai ka jong u syapang u Jesus Christ bat ka jinglong ka jing im ka jong try bat unong panim jongi u Jesus Christ hadin bolo kelalong unong but jong Jesus Christ kong usamla u barang ba u Paul ule Yusuf tenan banyalam yu hagi jaka bo per ki bo Paul ulej ban yalam ya kerteng yo Jesus Christ ban upol namar ka jing sngo i ki jing sngo jan ka jing sngo shane ka jong u yaw ne u syakri brang samla uju khot i ye u kum u khun basisha jong u kadai ka kantin jong ka jing sngo jan ka jing sngo i ka jong u yaw no syakri jong play ngin syam ya kata haga negal nong maning kong no istiu ju tutas kal nong bas neng kong gad khon ka basau ba upol u ong yu kum u khon u basisha
Kata galong lengkon uneu Titos. Kabar kalong upol upha ya utitos bar uino yu hakawai ni jaka bar kata kalong kakrit bar upol hagad khot kabasan jongal nong baringkong uong syai ya utitos ba uino yu hakrit kenang ba unyo penbai bat yalam ya kibalang kibadon hakrit kakrit kedega jaka badon sibun kisnong bat kibalang kiba upol ukwa ba uneu syakri jong blai uni alam ba un thongru ya kinong syarai hakibalang kibalang kapagidon kanega krit ki prabangai bin latip ya ka menta kum ka kandia kadai ka wai ni gidaulan nong ha Mediterranean Sea kabakham he ban kabakham phala galong ba ki briu ki besong hang ne ki briu ki besong hang ne ki long ki briu ki ba klur mar bha ha ga jinglong ga jingim jongki ka ba upol uyo i hang ne galong ba ka moral life ka jong ki briu ha ka imlang ga salang ha ga jingire jongki pra briu kalong ka jingade ka ba klur mar bha bagane ka tin nga jong blay upol uya thu auditos kalong man kong khor khat ar baki briu ki bedan hang ne kidong ki briu ki balam ler ki bedan ka jinglong erang ki ba khwan men toy tang yalade ki bom jugar khan iki we ki briu ki ba jai tu bat kum ta ter sai pulek tin ka jong blay titos iwe khat ar ter nabar ngitangi ngau thu ba upol ubu yonu syakri ubedang samla haga jaka gaba kajaka gaba bha bo un trei bat bo un seng ya gabalang bat kumjuru bandon ya kinong serai hangta kiba uneu syakri jong blai kaba upol ulaban syadu bo un thung ya kinong serai haga jaka bat kisnong ki bapher kumta ki prabangai balai upol utho yagane ga sithi ga bakerpang shu Titos habola ban set kerpang yu ban trai ga jaka utho kerpang yu Titos balai dan lightly ki ki ba upol ukwa ba neu syakri udang samla unle ga kam kabanengkong kolong bantung ya ki rangba nong serai haki balang haki snong gisnong kabaki don rengkan bergejing pen mau ya ka jinglong gejing im kabaki dei ban im bat kumno ki dei ban long ka stim nengkong ka stim jong pol su Titos kuna menengkong gat khot kebasan kaya thu ya kata kabaar ban ai jing mun ho Titos kumnu ban hikai ya kibriu nadu ki teman ki rangba ki kenthei ki samla bat ki mrao ban ai haki ya ka jinghikai Kristan ka jinghikai ke pura ka balai ka ba upol ukwa galong ba Titos un kham shon jimun ya ka khuboro Jesu Christ ban ya thu haki Kristan ban im haka lenti ka badai bat ban burom ban burom ya kibriu kibala he bat kumjuru ban sumar ya kinong hikai kibalam ler haba upol uya thu ya ga jing shisha heu Titos umut ban ong hagawai ga kitin ngila ban ong ukwa ban penrung ya ki Kristan ki badan hakrit haki snong gi oper leng baga jing trai ge jong Titos syapang ka jikai ke bangi ong ka ethical teaching ran lane ka moral teaching bat leng ba jong kata kin yo i ye goi pat ka dur go phla haga jing im ya ki Kristan namar kata ngi sngo thu
Bau Paul ukwa artli ki bau Titus udai ban le. Kabaning kong. Uha ban hikai ye ke beriu theoretically. Bar kabaar practically udai ban long kan nuksa da ka jinglong ka jingim ka jongo. Kita di artli ki bau Paul ukwa bau Titus. Bar kabangi ngau thu hang ne galong. Kawai ne kita ka jihikai ka bau Titus udai ban le. Na beng sibun ke jihikai bolu bantai sekman. Kawai na beng kita kelong. Banlong kibakan adekar. Kadai kawai na ka moral teaching. Kabau Titus udai banikai ki beriu. Ha ka jaka hakrin. Ka moral teaching. Ngalai tu sekman. Baki beriu hakrit. Kilong ki beriu kiba erang. Kiba lamler. Baki moral life ke jongki. Kalong kiba klur marabha. Kumta upol ukwa ban penrung ngaki Kristan nengkong ia gane gajingikai bakata galong kajinglong kan adekar balai kajingkeli kami balai upol uong hagade khot gwan riu ia ki rangba bakam samla banlong gi bakan adekar syakman usnengi gitimen yaki nong syarai baki lom kan adekar yaki kentai bakin longkan adekar. Bar kumjuru yaki rangba bakam samla bakin longkan adekar. Ha ini bentar juga ketin ke jong belai. Hadu laisin. Kad khot kebaar kebasan bak keban riu. Upol uban yaki kentin kan adekar. Uban yaki keju kentin kan adekar. Kamut ayu kan adekar. Ladangin pay nagadig chenri kasih tu kasih. Kan kamut perkat. Kaktin kasih. Kan kamut perkat. Adekar. Le yiki dagaw perkat arsin. Kabamun haba penya solang iring tin kan adekar kibriu kibale igano dagaw perkat janai. Kata kata jimut yang tin kan adekar. Kajingle janai ye ki barok kan adekar. Kadai kajinghikai. Kumta ki prabangai bi. Kadon ki translation ha ki Bible ki waypat ki translation. Kidan hala gajong ki kentin ki bagi bu. Berkawai ni ki translation ki bu de kentin sensible. Ka kamya ha sensible. Baring ngau tu ang ne balong ki beriu ki belong pek ngor. Ki ba pek tu bah shua ban le ikano. Klem derengkang. Shua bikin le ikano mot kita perkat arsin, laisin, sausin. Shua ban le ikano ta. Kabamut ki beriu ki belong kan adekar. Bad upol hagan ke siti jong usiu Titus, ukwa ban hikai ki Kristan akrit, bakin don ni ke jinglong kan adekar. Namar baga jaka kalong kumta. Kajaka kalong kebae. Kajaka kalong kebagi beriu ki erang. Ki beriu ki kwan mentoy haga jingim jongki. Upol ukwa ban penbai jaga jingim jongki Kristan nengkong naga jinglong Kristan jongki. Shua bakin mi syabar. Haka yai ka yeng ka tin ka theli bar ka kam ka jam. Ka jingi dei jongki bar ki weipat ki bompat long Kristan. Kumta ki prabangai balai bau pol uong. Iki samla ki belarang ba. Banlong ki bakan adekar. Tang katu kat ne ngakwa ban pasyat hab deng jongi. Kum gajing selong. Iki prabangai baro iki prasamla. Bat baro ki besyak skor. Leng ba gajing kren daga tin ngajong balai. Ka banengkong kalong. Balai upol uong. Banlong ki bakan adekar. Yaki samla ki bakam rang ba. Ka banengkong galong. Ka jingkermen jong ka balang. Ka don sibun haki. Ka jingkermen jong ka balang. Ka don sibun haki. Ki balang hakrit. Kamde tanggoi ka balang. Ka don sibun ki balang hakrit. Petul dekor ka basan kalong banengkong. Ki don sibun ki balang. Ki balang hakrit. Ki ha ban yeng. Ha ka jaka ka bae ba. Ka bae ba.
Baru pol uyoi ban pen pai lane ban pen wan durpan. Ia ke balang lane ge imlang ke salang hakrin dan kam ban sedang lagi samlah. Ki bakam rang ba. Dan kam ban sedang lagi samlah. Haga jingjia jongi haga nigi sngi jongi mentaru ki jingjia bo per haga naga jalla ga jongi ong bai. Lada don gano ga jing ya kulumar huri hura. Lane gano ga jinglang. Pinpai ki ba kambun ki ba kami syakman ki dai ki samla ki ba kamrang ba. Upol ka tension ga jong ukolong uyo i bagi ba dai bantur syakman ki dai ki samla ki ba kamrang ba. Ban yang ga jakau ba ong upol ki samla ki barang ba. Namar ba ki dai ki jingkermen jong ga balang kalawai jong ga balang. Ong polong ki ba kan adekar. Shwabi pinjam haga jingkren jong pi jingkren pai ba. Shwabi pinjam haga jingkren jong pi haga no ga jingle jong pi rei bar ki briu ki imlang salang. Ong pol ki kristan ki ba kamrang ba. Long ki ba kan adekar. Long ki ba kan adekar. Balai kata ga jinglong kan adekar ki khun jong ga balang. Kalong ga badan kam namar kaya rap ya ka moral life ke jongki. Bar ka nom ktaru ya ka jingim kristan ke jongki. Ke jingim kristan jongki. Bar upol uyoi baladaki samla kristan hakrit kim long ki bakhanad kar ki jingkermen jong ka balang kalong ka bae. Habreng ga jaka ka bae te. Kalong ka bae palat. Bar upol uyoi baru ong syai. Daga naga jingikai ka bokordor. Ya ki samla ki kamrang ba long ki bakhan adekar. Namar baki long ka jingkermen jong kalawai jong ka balang. Baru polu yoi balada ki kun samla jong ka balang. Kilong ki bedu jingkermen kai kalawai jong ka balang. Kalawai jong ka balang. Kumno antai ka balang ga jaga ka bae akrit. Ngamudur haga nega juk ke jongi mentar ngi im ke por ke bae. Ke balong twisted ngila ban ong. Twisted. Kisamla Kristan naga juk ke mentaru. Kidang yeng hi kisamla ki balong ke jingkermen jong ke balang. Bar ka ju ke jingikai ke bau pol ukwa ban penrungi Kristan akrin ke bau ukwa bau titos unikai ki kalong ban long kan adkar. Ban yeng ngabreng ke por ke bae ngi de ban long ki ba kan adkar. Kum gikun sama. Namar bagi samla kilong ke jingkermen jong ka lawai jong ka balang. Bar ka lawai jong ka balang ka don sibun hakikun samla. Nagdagdaw pol uang long kibakan adkar. Kabaar. Balay upol uang iki samla bakamrang ba long bakhan adkar. Ke jingbom long kan adkar kapan i ya gadur kapedu jingkermen jong kalawai. Kapedu jingkermen kalawai. Upol ulalait bunsin hakrit. Barang bakhadu ui no yo titos ba untrai marwai hang dega jaka. Utiblud ula study ula research ya ga jinglong jong ka jaka hakrit baru tiblud ya ga jinglong ka jongki. Kejinglong jongki. Baru yoi baki beriu hakrin dan ki teman ki kentai ki samla hadu ki mrau ki don ne gaju kejinglong. Ki beriu ki bakala ki im hakrin. Baru pol uyoi. Upai si ki teman ki lanang no kerta. Upai si ki mrau ka gejuk ke por yo upol ki de ki beriu ki bomlong kada gejuk. Haba upai segi samla ki ba kamrang ba. Pai segi samla kamrang ba. Upol uyoi bagadon ka jingkermen. Pada bagi samla kilong ki ba kana dekar. Ka jingkermen jong kalawai jong ka balang ru kadon. Ka jingkermen jong kalawai jong ka ilang salang ru kadon naki. Upol uyoi arli ki. Upol udah ubri ubastan. Haba uai kena guna jikai kena guna balang. Bunsin upai. Nak imlang salang bat kum juru.
naga spiritual life jong Gibril. Baru Paul hang neru ukwa ban kedawi ki Kristan ki badan hakrit. Baga jing im jong ki samla ki khamrang ba. Ki balong ka jingkermen jong kalawe jong ka balang. Kumjuru ki long ka jingkermen jong kalawe jong ka imlang ka salang. Baru Paul uyoi balada usdang nengkong naga balang ban long gi bakhana dekar. Ngin mi syabar syaga imlang salang. Kadon ka jingkermen. Bagata ka jingkermen kawai naga dawai ka bala bantai ka tagalong. Napdeng gi bun ka jingkai ka bau Paul ula bu hang ne. Bau titos unikai. Kalong kawai ne kita galong ban long khan adkar. Balada ki kun samla kim long khan adkar. Syano kalawai jong ka imlang salang. Syano kalawai jong ka balang. Syano kalawai jong ka jaj benriu. Syano kalawai jong ka ri ka jongi. Lada omdon ka jing long khan adkar. Ngalau batai mene ka jing mut jong tin khan adkar. Ki breu shwa berengko sisiliang ki perkhat janai ki perkhat arsin. Kau mut shwa ban le ye ka kono le de ka perkhat janai. Balar ngim long kumta ka bu ye kalawai ka badu jing kermen. Kau mun ka jing bom long khan adkar kawan ra ye ka dur ka badu jing kermen jong kalawai. Kabalai kajing momlong kan adkar kawal lamru ya ka jingjon jong ka met bat mensim kibriu hakrit ngan ban biang sajisin kide kibriu kibalengkar ka penjot ya ka jing im jong ki ka met ka long renyeng ki jong ki ka penjot ru ya ka jing long mensim ka jong ki habang ala kendu sibun ki prasamla hak orban mission jong ka balang ngapersyang ban tres ke history ke jongki balai gal penlong iki bakin long kumtu haba kendu markmat jongki anda bala tres bano do basdang ka basdang jong ka jingjam jongki shwa bagin poi sya ka jingdu jing kermen jong ka jing im ki ong bar ki yathu dalade haka jing sisha pastor ngimut te banle kau mun kim don ke sensible minded ban perkat shwa ban le klem long kan adekar takda upol long kan adekar te namar balai ladang im long kan adekar ladang le gano kalak ban ketak hadin ke jing im jongi kalak ban ketak kau mun kalak ban penjot ya ka met ke jongi bat kum juru ya ke jing long mensim ke jongi bat upol kwa igi samlarang ba ya ki temen ya ki kentai akrit ki bdan pok jangga balang bakin longkum takin jotmen ban mensim ukwa baki bangai baki beriu akrit kin yo ma ya ke jing pen im ke jong play met bat mensim bat bakin yo syakato ka thong ban pelai ya ki nagata ke jing long ka wei na ke jing kai ke long ban long kan adekar te syua pin lai kan long kan adekar bat bon naki perlok kibi ki mang kendu nadu ke snem ke brangawan nengkong ne ngatrai commission warkar kidu jing kremen naga jing im jongki tang namar bagi bakla jam nasdang bakla jam te nasdang kau mut klem kan adekar kemlong kan adekar du jing kremen ke jing im kalawe ke jongki jot kolong ying long sem jot pai khiuja ke ying ke sem pra ke jing im bat kumta ter balai namar kadu kene ke jinglong bak kata kalong jinglong kan adekar takda pol uang baki samla ke kamarang ba ki teman ki kentai ki deban long ki bakan adekar namar kene ke jinglong bo jing bom long kan adekar kawala ban walamru ya ke jingjot jong kemet bat mense ki prasamla ki bi ki prabangai ki bi kane ka tim jong ka yut sandem daw snem ka khot yang ilang barok kum ke Kristan bah ka jingyat lenti jongi hang ka perthai ka jing im jongi ngin long ki breu ki bakhan adekar ka bakhadu ka jinglong khan adekar ka pen iru ya ka dur jong ka jinglong Kristan ka basisha ka dur jong ka jinglong Kristan ka basisha
Mendeng lai tu ke basdang. Lai tu basdang. Ba Paul ukwa Titus theoretically ba unhikai kibriu but practically ba unlong kan nuksa ko bah. Siki wepat leng ba kajinglong kajingim kajong. Mar balai kajinglong kajingim. Kajinglong kajingim kadai kajinglam ka bakrau tam siki wepat. Lada bakla uno kun samla hang thi hanon ba. Lane gano ga jakayo. Lane gano ga jakapai ba. Ngilaban ong. Kibriu kikdau udeu kun jong no. Kimwa di kerteng jong u. Ki ang kun jong no. Lada gilatip yo pala naga kemi. Oh tu pa long kumta. Kumno no kun long kumta. Kakdau ye kajinglong jingim. Kakdau ye kajinglong kajingim. Kajinglong jingim kalong ka bakordor ado kata-kata. Baka jinglam ka bakrau tam. Kadai kajingim. Kajonga bat kajongi. Bat upol ban penbai ye ki briu hakrit dia kata kajinglong erang kajongki, kajinglong mutlop kajongki. Kawe ni kajingikai baki Kristen kin yalap sega ki briu hakrit kalong. Long ki bakhan adkar ong pol. Long ki bakhan adkar. Namar ka jinglong kan adkar kapen i ya kedur jong ka jinglong Kristan ka basisha. Kiba mulai kulumar. Kiba mulai kerki ya gano-gano. Kiba kedau ya ka jing sisha. Kiba keren ya ka jing sisha. Klaim dalek rumah ya gano-gano kam. Namar kata upol ukwa ban penrung. Bahkan longru ka jinglam leng ba ka jingim jadi Kristan kolong. Ba ka jinglong kan adkar kolong. Kadur kabasisya jong ka jinglong Kristan. Kibri wakrit kidik belong mungmak tham berkat. Barupol usanduri Kristan. Baru kwa Titus pun hikai ki. Bakin long ya bakhan adkar. Namar pen i ya kadur kabasisya. Kajong Yesus Kristus lama kajing je Kristan. Nagdadaw nong ruway ong ay jing bahabriw Yesus ni ihanga. Dur i besnurit betlem bat basisya. Ame mensim ublay. Jinglong jangan tetray. Hadu. Pakadur ke jong Yesus Kristus. Kan pau aga jing im jangi. Ba upol ukwa ba Titus unhikai Kristan. Bakata kadur ke jong Yesus Kristus. Ka jinglong kan adkar jong Kristan. Kan pau leng ba ka jing im ka mana ka sengi jongki. Bat baki briu ke biyo i. Kin itu syai baki long ke Kristan. Kibasisha. Ublay un kerko, ublay un kersan, un aibor, ya barok ki prabangai ki besngap ki bisa skor, bar ingi barok ki besno, leng bagan ke jin syakri ke jongi, ya ublay naga benta geburom ke jongu. Amen. Ngini alai lang hakmat ke jong ublay, haka jing duai ke jongi leng bagan ke por, kau menta. Bangidon kato kanit ligimat jong jing duai. Kabangin ya bu lang leng bagan ke kenta kabamenta hangan ke por. Kabaningkong banduai na kabanda ka jingseng samla KJP Assembly. KJP Sinon semngi. Jingseng samla nong stoin prestri. Bar ka jingseng samla new nong stoin district bakin la ban pentelun yaki kam leng bagan ke snem. Kabaar. Banduai na gabenta kikam jong gajing seng samla. Bahkan yo ban pentelun ni kikam hapo kana ke snem. Kabalai. Banduai na gabenta ki prabangai. Kibalai kendu ya gajing gajing im jong ki. Laki dai ya gajing pang jing sitom. Hakayo kakon ne haki wei. Kabasau banduai na gabantagi prasamla kibidan bedeng gajing pule. Bar gajing wan kam ba ublay undan lem undan rengkat batki mereka bakadu. Ban ayu yu ublay na mar gajing darengkan bar gajing lam gajing u lengba gajing rakhe ya katayo kisamla lengba unus nem menta baro sitayo hadu kene kesengi kabakrau gajong ublay. Ngini alai lang kamat kajong blay. Haka jing duai.
Ngi aingu ye me au blei bo kpa jingi ba beneng. Leng bang ne klip mat jan ga sngi ga ba krau ga ba gantang ga je me au blei. Ka ba kum ki khon samla jong ga balang ga jome. Ki khon samla jong ga KGP assembly. Jong ga sinan jong ga presbytery bar ga district. Ngi oban rakhe ga ne ga tayo ga ba garpang je ki samla baro shi tayo. Au blei ngi aingu ye me ba mele pli ga ne ga lan ga ba kodor. Kum ki khon ga jome. Bang ngi skam au blei mal gar khu ngi ki khon samla ga jome try. Bang ngi yo ma try kan ran. Wala bdeng ga perthai ga ba ga ba ide ban im ga try chistu. Ngi aingu ye me au blei namar ga jinglam jome trong tayo baro shi tayo try. Namar ki kam gi ba phalla gi me try. Kum ki khon ga jome. Try ngi duai namar ka tai ka jing sang samla ka jeme try. Nado ka jing sang samla ka JP assembly, ka JP senat semngi, kom jo do ki presbytery ki district. Pangila try bam telon ya ka kam jeme try. Leng bau nu snem umamenta. Oh ngi duai ru nuan ta ki kam jo ka jing sang samla try. Bangin yo au play. Nak menta try ban la ban telon ya ka kam jeme try. Bagi dia ban yai leng ba ka snem ka ba he try kan rat kum ki khon samla ka jome. Ya ram au play ni tuai khamar ka jome try leng ba ne ka por ka ba kodor. Bar ka gantang try kan rat ne ka si ba krau jome. Na ka banta try kan rat ki paras samla. Ki badan ber ka jinge jong ka jim jong ki. Ha ka war kam ka war ka jam ka jong ki. Ha ka kamai ka ji ka jong ki try. Ha ka pule ka puthi ka jong ki. Hang no bagi dan try kan rat. Mani rap ya ki try kan rat bakin yo man. Ya ka jinglam ka jong mense ma kho jame. Ya ka jinglam ka jame try ka jim ka jongki. O kan mau garpang ro anda gam tagi prabangai. Ke o man bdeng jing pang ka sistem ka jongki try. O ngi tips kham badan bdeng jing ki prabangai jiru. Ke o man ya ka jing pang le ma khanyang jing pang ka bit khat khandai. Ngi tuai khamar ka jama au blai. Bau jing ban khia ka ba khrau tam ka ka jame au blai. Nalor ki dawai ki disin ke bagi doktor ke ai. Ngi tuai khamar ka jame au blai mana mino. Dau mensim jama try kan ran. Am da ka boy am da ka bor. Handai dau mensim jama try. Long ke baro ki bala. Ni tuai namar ka try ban aingu ye me. Namar ki kam ki phalla ka jama try ban aingu roi me au blai. Namar ka jinglam jama try lang ban ka tayo. Ban ngi dubu tir khamar ka jama try lang ban stem baro. Sisnem try kan da dubu kot try ngin la ban yai chaprang. Kum ki khon samla jong ka balang ka jame. Oi au blai ngi tuai ka jing lam ka jama try. Bar ka jing ai pensai bor ka jame. Leng bagi ski ki por baro silenter jong ka jing im ka jongi. Sim namar kata au blai batu nang ya lamru ingin ang nesakman. Ngin ya kum ki khon jame. Ki khon samla ki long kemi ki long kapa ki rangba bar ki hep ki barin. Ngin long ki khon kristan ki bakhan atkar habadeng ka perthai ka ba ka bangi de ban im. Ngi duai ngi pan ngi khot karpan yakine baro haka kerteng ga jong try bodunong panim jongi uci sukres amen Ngi aingu yo blei namar ka ni ka kubor ka ba kodor ka ba pastor ila kren hapdeng jongi lang baro pat ngit skem bagan ka bor yangi kum ki samla bat yaki parwangit baro namar kata ai bagan ni ka kubor kan bot yangi kum ki samla Bangin long ki atiar jong ka jing shai. Pat ki sakhi ki ba im ki jong Jesus Christ. Bangin im kata ka jing im. Ka ba kan adakar. Man la ka sngi. Knang ba ka jing kermen kan long ya ka im lang ka salang. Bat ya ka balang hi parok ka wei. Kublai shibon pastor. Namar ka ni ka kubor ka ba pil ai pedeng jong ilang baro. Ublai unang garku ya pi. Haga kam ka jing shakri ka jong pi ublai. Bat kum jo ye ka yeng ka sem ka jong pi. Mentangin penwai no ye ka ni ka jing ye seng lang ka jong i ban shakri ublai haga ni ka por. Dai ka bangin ye so lang ka jing ruai ka ba ars pa nyopo kendai. Penlong yang atrai udeng bala ban klen harut ki ki wa bapa. Ban pur ki thiet ban sei ki slaba im ban sei luso uso batrei mensim. Pada den jong ni ka jing ruai ngas ngop hasibon ban kerpat ye teman besan es doling pain pelat yangi te ka jing ku penwai. Ka jing ruai ka ba ars pa nyopo kendai. Benlong yang atrai uding bala
say slaba ban say uso batrei mensim trei atunang trei hapo ka mensim bangan ino ya ka jinglong barim bangan yo long kum ubriu bajanai bangan yo let bat ni syari jeng syai bangan yo im langat ki jenjar bun hasir ngius ngan uji sula jeng hun ngau tenat her uding batum ublei uding bom kila ngam bertei trei atunang trei hapo ka mensim bangan ino ya ka jinglong barim bangan yo long kum ubriu bajanai bangan yo let bat mi syari jeng syai di junom du kas ngi barang kanong pan siat yo bakor baper nain pong labu syadu uji susyayangi kajing suk jai asya boneng kan mi trei atunang trei hapo ka mensim bangan ino ya kajing long barim bangan yo long kum ubriu bajanai bangan yo let bat mi syari jeng syai Đây đuôi Ngiai ngu yeme au play Ubalong kpa jungi bahap neng Bamele lambat bamele don ringkan Nado bestang jong ke jeng rakhi jongi Yakani ke tayo ke bakerpang jong ke samla Tat hadu kani ke kelimat ke bamenta au play Kabang yam don kanu ke jeng atatien Bamangi ke badon hai kani ke ying ke bakentang Bat kitu baro ki bayos nyo bat ki bashaskor ling ba kini ke lat ke kabu kabang yo ban bet yo sambai ke tin jong me kandalong ka jingkir khu ya ki khon samla kan thai bat shin rang bangila ban yo shem ya ka jing shem jong ka jing kala baman ka ba thamai hap teng kani ka pathai ka ba akan rat ba hit bat ba isnai kumba mele ya lam yingi hakani ka tayo baro ka we ya lam ru yingi gat ba medang ibet ban pen sa yingi hasla jokani ka khandau kabawan leng ba ka jing ai kabadap yang ukon jong me Jesus Christ ka jing it ba ka jong play pa da bom chukon ka jing don ringkat ka jing slok bat ka jing pen shat boru men sim koi lai balong way play on da shong dap ka hai balaga jong ka jing sing samla on da long ro play jong ki samla ke ban long ki khon samla ke ba mat ye ka jing job jong ka jing em hakani ka pathai jong ka jing le on no long play one no me no iki on ya lam yengi on ya lambet yeki bat ya baro ke ba shakri ke ba pandan bram kham tam ke ba shashitam le mar ka gospel jong me lai belong way play
Unda ya lambat unda don ringkat bat ngi nado mentah bat halakata. Amen.